Ale tongin yamane bat demngan tongin yadem kho siu ha khamat utrai nong thau jungi naba ulong ublei jungi bat ngilong ki briu ke cakap hlang jungu bat kilang berot ka kti jungu hagane gasngi a banda pin snap ya ka ktin jungu wat pen yal ka dok no kumbaha kata ka jingale kumbaha gasngi ka jing pen shoy hari khlang ni pediang singa bahaya but I kuble pi barok ki parlok ba i jungi syagani ka program one ban money leng baga good news tv bangin yok ban syak skor ya ka jinga selok na ka ktin ke jong blai bangin lak ban syam na ka gospel kat kum lokas atpo ar kalanong da khot basan phosa do basan phanya ladang ya kran syapang ka jingyap uci su nganget bon nangi ki bala tip bat sngot hulut syapang ka jingjia Henry hagane ka por khandit ngakwa ban penken mawingi ya gawe ka jingji hashwa ban saknar na ya uci sukres kata hadin bala kem ya uci su haga perket semani haga ta ka mit kila ya lamno bat kila walam ya u hapok ka ying urang ba long do umat ya su ong bakila walam ya u syaka ying u kaya pas u Petros te ula bot na jingai namar ba ukwa ban yo i jia ayu hag bakut yo jisu ular rung syapok kata ka pelau ban u yo i baki dan ki briu hang ta ki bias ading hag kata ka pelau ular rung hapdeng bat ula ya syong lem bat ki hang ni la ban yo i ka jing chlur jong Petros ba unut ban rung syapok kata ka pelau Henry ka wei ka syakri haba kala yo i yo kada i pher yo namar bakam ju yo i menu yo pada haba kala khmi shan yo kala ong u nero ulong lam bat Henry ula len uda ong ko kan thai ngam itu yo ha kani hingi syam ya ka bombyang usenran ubajukwa barabor bandon hajan jong nong hikai ban tip ka ke bakut Henry ukwa bandon jingai pan ban light na ka jing sha le ben kane ka jing jia ka dan ka khubor ba krau ban keren yang ikin nong bot chung hagini ki sngi ki ba menta ka ban nong kong ka pen kan mau yang i ba ki sanran chung ki kwa ban dan sanda badu shanu par ki don habakum kane ka por kabaar ka penken mawingi ya ka jinglong shlur jong Petros ban rung sya ka phalau urang ba long do pen ban umnot ban phla ba udai ulong bot jong u Jisu kabalai ka penken mawingi hag ba kut kisendran ne u Petros udan hangno bat ka ei ba ulale namar u kanrat jong Petros kamut umau ne umau siang kane kadai ka kerteng thamai bo Jisu ula ai haus siman udai na kachnang Betsaida hak Galilea une hak banang kong ulalong unong tong dok ha bat hadin ula kelalong unong tong briu ulong unong ren ba hakmat na barok kisanran bat kajing pla u Petros ba u Jisu long kres u khonu blai u ba im kapen long ya u Jisu ban pen skam ya kajing long na yalam kajung une u Petros ulale shibon ki kam ki ban sa ken mau kum ku bapam ya u syakri jong rang ba long do bat ulam mait ya ka skor kaman kajung kum uno yalam uda sngau shluro ya ki ei baro uda kularo hakmat u Jisu kotrai ngakloi ban lej rangkat bat me sya ka bandi bat sya ka jingyap ro kat kane ka mensim shenrang ba udan ha ka bakut u Petros udan hangno bat ka ei ulale namar u kenrat chu parlok bi kane ka kubor ka penkan mawingi yole se ngiro ngilalong kum u Petros kat bah umpat kelabah ngilas ngau shlur yala dena ka bentau kenrat chu ngis ngau tenat bandana sendak chu ngis ngau shirhem ban le ya ka ei namar chu hoi kalong ka babha bat bas ngau tenat ban long kumta hadai kan mau ba kata ka jinglong ka chu kam de ban kut tang shiteng nanti
kum tawan ai ba usoy tan unyo lat ban pen kelet yang ina ki kambang i julek na maru kan raju. Wat ngos ait yalade kumu Petras haphalau ying urang ba long da. U Petras haga bakut ulen yo Jisu haga jibang sa jong kading bat umla le ai ban yarap yala ujong ukan ran. Ubala syak sempat ubala syak bentiu ubala syak bom syatin pen ban umi syabar bar ulen yar thang habau yo ngau ya kejing riu usia. Kan nolong ke bas ngosi da ki briu ki yo i bangi dai ki nong bot chong kat baki kampat kilong persyak ya ka jimut dur ke jongki ka kubor ka khat yang bangi dai ban le ai namar u kan ran chong lahaga ktin ke bangi kren ngi dai ban pla wan haki kam bangi le ai baki briu kin itho bangi dai ki jong ka kubor ka khat ro ini ban om ap haduk ban darius ir perlak bai tongin kendit ban riu no langi dang don ha plau ying urang bak long do jongane ka perthai tongin mi no nang ta yo lap ka basniu yangi ladangi dang don ha preng ka jing bang sa jongane ka perthai ba ker ta wir yangi ka ba pen thame yangi tongin e no iya ka tongin e no ya ka yo lap diar kapor klem la le ai na marukan ran yo ngi sababe kumu Petras hadin ba ulat dep ban len yo Jisu ban hadin ba la le ai namar ukan ranchu ngila dai ban le ai namar ukan ranchu ngila dai ban le ai namar ukan ranchu kham tam hagi ne gisngi bangi imanta hagi ktin bangi kren barki kam bangi le tongin longi sakhi yo Jisu Kris leng baki kam bangi le barki ktin bangi kren ai bagi wekin tip bari ho i bagi long ki chong u blai un kerku u blai un yarap nak benta ka buram ki chong amen tang duai au blai belong pa chungi u ba habeneng ngiwan nak mat ka buram ki chong ko trai ngiwan kumne kumbang ilong ituai bam pen kentang ro ye kini ki khubor bagi ngol bau syakari choma trai ngi duai ro khamat chome au blai ya baman ngobaban isnai ya ban yarap yang ki kokon rahan kam tam bagi im hagu kum gini kisngi ki ba kisngi bet dap de ki jing yale ki jing ben shoy ki baharu kam ade kershan boring ko trai bangin la ban le ai na maru kenran chungi lagi ktin ki bangi kran ide ben sakhi lagi kam ki bangi le to ai bikin itho ingi bangi long ki jong uchi su try kershan boring haga jing tlot ke jung kum ki bru i dwai ya ke jing alam ke jung men sim ko jeme ko try ban kershan ban pendap ingi ka boru men sim jeme bangin job ya ki ki jing ala jung nek pertai par wat syak bu soitan pen kelet ya ki bangi lale nam tau ken rahan chingi kum ta yarap kershan boring ko try bangin la ban le ai kebabahan nak tau ken rahan ke jungi kat bangi dang dan hasla jung nek pertai ya lam petin nanti ingi haka jim ke jung baman la kasngi ko kon rahan bangi la ban sakhi ka kerteng utrai unong penim jung lam bagi ktin bangi kren pergi kami ki bangi le nam ta ka borom ke jong blai idwai bani khot kerpan ingni baro har Jisu no penim idwai